Hey boss, lah ban ïoh ne machine, shi mut da donkam. Lah ban ïoh. Katno sngi sarai? Order mynta lai shi sngi. Lai shi sngi. Order mynta lai shi sngi, bad 4 baje la ïoh. Katno sarai ka dor? Slem la ïohi ïa kato ka machine shoh kba. Tang ba da la ki jong ki khmat ngam pat ïohi, hynrei mynta pat dei kano hangne hajan paralok. Ngan leit peit, ngan pyni ïa phi mo. Ngan sa ïathuh ïa phi ïa ka jingmyntoi bad ka jingdonkam ha ki jaka ngi lah ban ong noh ha ki ri dkhar kumjuh ha kine ki ri Khasi jong ngi kumno ka ïapher mo. Lane kumno ka dep kloi bad kumno ka long. Ngan sa ïathuh ïa phi khnang ba lada ba phi phi donkam phi lah ban khot lane phi lah ban thied ïa kato ka machine ruh. Te ngin leit peit mo paralok hangne ka don ka kaba ki dang trei mynta. Peit kine hangne peit dang trei. Poi hajan mo nga sa pyni ïa phi. Barabor nga shu ïohi na jngai hynrei mynta pat dei nga la poi hajan mo paralok ngan pyni ïa phi. Peit kumno kane ka machine ka treikam. Ngi ïohi mynne ba balum long ba heh bha. Hynrei tang shiphang tok pat dei ngi ïohi ba ki la jan dep. Peit kumne. Leh hajan mo. Peit tang shiphang. Tang shiphang da ki phew byrni. Peit. Kumno ka long. Oh, ka long kumne. Kdam bha. Peit. Peit u kba u mih la ka jong. U stait pat dei u mih la ka jong. Peit tu u kba peit. Ne u kba, mih beit hangne hap pynap beit da u prah. Da u prah hap pynap. Ngi ïohi ba u kba u mih nangtu. Direct ha ka byrni. Dang donkam pynher ne kumno? Dang donkam pynher ne kumno? Donkam pynher rat. La direct beit ha ka byrni beit ha ïung beit. Hap donkam ka dungut ban thep ne. Ar ngut. Ar ngut lai ngut hap thep. Ka la pynsuk shibun ne. Te nalor kane ka machine ka sa ka dungut dang donkam bru. San ngut, san ngut, hynriew ngut. Te ka machine ka shim sngi ne ka shim kynta ne. Ha? Shim kynta, katno shi kynta? 300. Nga sngew ki ong 300. Te ïa bru bre ai katno? Te san ngut hynriew ngut. Lah ban ai 350 lane 400 nangta sa ka machine 300 shi kynta. Te la jynjar sha kata ba. Hap thep nai mo. Ai boss, ka long kumno ka? Ka biang ka kam? Ka biang. Biang ma. Katno kynta la trei na balum? Kynta. Shi kynta. Kynta 20 minit. Shi kynta 20 minit wei balum ong ïoh 30 byrni. 30 byrni nai. 25 byrni shi kynta 20 minit. Wow. Ka machine kaba best bha. Simple ka jingtrei peit. Kumta kumba nga la ong ïa phi paralok mynta, barabor nga ju ïohi bha ha kiwei ki YouTube channel nga khlem pat ïohi da lade, hynrei mynta nga la wan da lade pre, phi peit kumne peit. Ngai motor ba rit bha. Peit. Ne balum ba heh bha peit. Ne machine peit. Mih sla nangto, mih ki skum kba ki mih nangto peit. Kine sha machine long barit bha, hynrei long pat ba khlaiñ. Te kumto paralok kumba phi la ïohi, lada phi donkam sa order ïa kane ka machine phi lah ban ïoh. Bad ka pynkloi shibun na ka bynta ban shoh ïa u kba jong phi. Bad kan lait ruh da kaba phin pynher ïa u stait. Direct ha ka byrni tang da kaba shu peh malu mala ngi ïohi ba u kba u la long. Right. Hey boss, lah ban ïoh ne machine, shibun da donkam. Lah ban ïoh. Katno sngi tharai? Da order mynta lai shi sngi. Lai shi sngi. Da order mynta lai shi sngi, 14 baje la ïoh. Katno tharai ka dor? Haduh ban da poi shane 50,000. Haduh ban da poi hangne ha West Khasi Hills 50,000. Khublei shibun boss, lada donkam ngin sa ong ïa phi mo. To khublei shibun. Wangkharep ka long kaba ïar bad kaba jngai bha ka jingjrong. Ne ba nang ym ïa paralok, hynrei ba bun pat de ki la ïa dep. Sah tang katto katne. Te ïa kine ki bynta sah tang kine ïa ar. Ne pat de tang wei, de ba bun pat de ki la ïa dep. Tai pat ki dang ïa thep ïa u kuba, ïa u skum. Tai. To ba thep ïa u skum ki dei kiba donkam lane kiba ri masi ngi lah ban ong. Lane kiba donkam ban buh sha ki lyngkha kum ïa u piskot. Ki hap ban ïa join kumne peit. Une uba ai, ba khlei nangtu na ka jaka ba la lum. Une pat de u join nangtu, une pat de u join nangtu, nangtu. Ngi i ba ngi donkam briew, uwei ba khlieh na ka pdung, na ka pdem. Uwei pat de ba ai nangtu, uwei ba shim nangtu, uwei ba thep. Tu uwei pat de ba ap ïa ka jingmih da katu ka, na mih jong u kuba. Ban sa rah sha ki prah. Nangta utai uwei pat de ba donkam ban bret u skum, une uwei pat de ba ap ïang extra. Ine uwei pat de ba ap kdiar ïa ka byrni. Te namar kata donkam briew wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, haduh khyndai ngut ryngkat bad ka machine. Sa compare bad phi paralok. Lada khyndai ngut ïa une u balum don hangne, bad lada khyndai ngut ryngkat bad kane ka machine. Mo. Shu buh antad 350 uwei u briew, nangta kane ka machine pat de 300 shi kynta. Te sa total ma phi kham lah u briew ne, kham lah kane ka machine. Khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh biang kawei pat ka video.